hajar teli ki namding la penkre batla temu syaka Iran ladaki penyap yang ong utrom. Ka khubor na New Delhi kong u presiden jong ka Amerika u Donald Trump hakasni sajan uloong baka Amerika kal ai bor lupa ya ka jingken tho sipai ka bejur bha persya ya ka Iran ladaka Tehran ka persyang ban penyap eu da ka boong hajar teli ki namding latep ban temu syaka tei kari utrom uloong ba uladep ban penmi ya ki hukum ki ba ai bor ya ka jing hiar thma jong ki sipai US ya ka Iran ladaka Tehran kale ya ka ka ba ula batai kum ka jingma ka bala aslam bha persya ya ula benrap daki hajar ki misail kin but mardor ya ka no ka jing pen phai ka ba nengkong bat ula pen scam ba ki sipai US kila dep yo ya ki jing petha ki ba don kam bat kila pen kre ban penyap ya ki jing kren kila pen kela ya ki jing kren ki ba ula kren ha ka jing ya kren bat ka kot khubor New York Post hakaba ulaong baula ino ya ki jing tha na kabenta ke jing pen kre sipai kaba klempat jujia menoru lada usya penyap utrom ulaong bakam semadon kono ke jing tip kaba thamai kaba pen i ya ke jing temu penyap kaba lajan da kaba kentat ya ki khubor baka Israel kalalap ya ki jing tip kiba thamai halor ka jing temu bala keno baka Iran ka temu ya hakabadang senang jong kane kate yeu utrom ula batai ru ya de kum unong syak temu banengkong jong ka Iran ka ba ula pen pau biang ba omdei satya ban sya ya ka Tehran ban yo ya kitiar nuklear ulong ba khemi lenti ba kono ka jingele persya bat ka Iran hakalawe kan kelalong ka jingele ka ban Islam ka Iran kala berngam bunsin ban siukuliang ya ka jing hiartma daki drone jong ka US ha usnam ar hajar arpo bala petha da utrom bala penyap ya orang ba sipai ba khlidu jong ka Iran kibor sensar jong ka US nanduk kate kapor kelapan pau ya bun teli ki jing temu penyap ki badon keti bat ke Iran ki batemu ya utrom watla ka Tehran kala kentaj ba kadon keti hakaju kapor utrom ulaong ba ka Iran kalawat ban sedang biang ya ke jing keren bat ka Amerika Henry kalakam baka Washington kala pentip syaka Tehran baka jing sange asiat kalakut